Kajing it ke Baningkong, kadai kajing it ke babat scam ya kedunut jong na jong pi junom. Wala kata kajing it Baningkong, kelapun sengusik katno ro, ngimat ro ya kajing jauh uman. Kajing it ke Baningkong, kam jupan kelet ya ke mensem jong na jong pi. Kadai kajing ya thuk khana, syapang kawi ke samla ke bakar teng ke syuruti. Kani ke samla ke baladan arpus nam ke arta, ke banglai kenduk ha kapor bangalai ke Delhi. Kani ke samla ke syong hajan ke jingkang habang arung office bani don kam ngalayu iya ka baka ngam hai ke jing perkhan kum tang syong hajan jongka nga aban pej la kumno khnang mangan la ban ai ke jing pu samarki bat sedang ru ban kren ya ka lem kumta tang ban syong hangta kan sapanyap ru ya ke jing tip lem jonga ngalayu iya ke jajing long kalong ke bacem not ke pa phlap ha ka dur khmat jongka Dai kamla ban buri ya kajing sengusi jongka kapala penlong yang aban kham sengutenat pangadai ban keren batka hadin katto kenepor kat bakarel ke stang ban yan klayo biang ya kajing sengus ngan aingu yo blai ngala aptang ya kata klip man kaddo kala penlong yangi ha karukom ka bede perlok kaba omla ban modur ha kata kajing kendo jongi hadin bangla kali sibun sapang ki ai ngala yo ya kajing mud jong kajing long ka pasai bha baka deka samla ka basngo tenat ka baskam bat ka basngo bha ka ik ban em bat beso bhai ki briu haman laki klip mat ko manga ha kapor ka balingkot bha ila kala long ki perlok ki bha long thik ko mangilong ki perlok ki blaslam ba la stang man penpau ki chingmayan jungi iwe pan bat ler ki haman laki sia keren ka phang ka bang ap kbelinti ka dei ka ching in ngajukiar ban keren ya kane ka phang Renga tip paklas ngotenat yanga ngala persyang ban tip khambon bat khambania syapang jongka atau ki khmat jongka ki pen paulut nedai ki ktin jongka ki ba penlong yanga ban kuat tibet ya ka kabala ban sia ya ka ki umat klas tang ban tuj ne ki ngap jongka kala long kumba ki khmat pala tha jongka kim kwa ban yam de warla kataro namar ki dau ki ba pher kamla ban tela kam milade bat klayam kum ka khunlung ngala kali ka ka dau pakayam de kam thu satya hadin bakla sangat slam ka sasdang ban yathu ngalai kendo yo briu la sisnem mensua ha ka chi kendo online kataru ka de ka jingja ka basuja ringkhan kamla bandai ka jinglong ka penlong yangi pane kendo lang ngampat je keren bat uno briu bangam itu mar khmat mensua namar baka de ka sen ka Baningkong jonga la persyang manlong ka basngorit bha wala ngam juthok bat la kmelentiru ya ka ju na phi kalaong ka ka ba uloong la thiet yang klem la le komta ka chia kando ka Baningkong lia phliu ki jisu tenat bat ki jisu si komta ka banta jong ka jinglong klastang mantre kam hangno ro ha ka banta ka chingai tam jong ka jabeng jonga lai kran kum mang isu up bane kando iwe pat hado ka bakom kane kapor bunsin nyarki kane masgo tenat tangi ka chingadai ka babha bat ka met ka bakoi pakhia kumta ngalalong ka briu ka bathikna hakar kom jonga kumanga pat ki perlok jonga paro handai lese ulastang masgo tenat yanga uju ong ben banga so tenat ya ka we pa ka we ka banta jong ka jinglong jong pi philong ka briu ka bapla kat banang yat ka por ulastang man ai kat to ka ne ka jing ai jingmut rei ngaju ino ya kita paro ka pen klai ka phang sya ka bathmai ila stang mane kran slam hadu bandamin nilai kran ki kot kisla ka sain perthei ki flem ki jingruai pat paro ila penlo di kapor ka bakordor lang ka balem kumta ngamla ban klen nilai kaliang ki nomor phone jongi pat mana kesngi ni je kran ling ba ka phone haparo kiliang kalong ka badai pha ka balaong ba jutip lano ungop ha ka ching in umla ban rai barok lada ka suja kan dai bet ka ba suja ringkhan kumta ka sinya linti chung klajia bat nga ngaro ngalangop ha ka ching je ngasngo ba kalong ka ching ka ba matla namar ngampat yu i obriu markman ndai dai tang hapo internet ngala pule hangno ro baki parlok ki juong baka ching basisha kam judon kam mani kendo markman arteliki met arteliki dur khmat bat arteliki mesim khnang bangin yo banya keren tang ka chinga suthu jingmut kalabiang handai ngam suk mesim satya bat syai long kumta kumba ong ki parlok iwe pat bakalapiang bat mentang along kanong bot basisha jong kane ka chinga thu khana ka jingkmen ban syami ka mesim jonga wala ngam junut pen pau kane ka chinga kendo online keladap sisnem pura ha ka bangla penlo di kapor jungi kumangakan mau ngimpat syadom ne pitar
uru so tenat balai kumta pan ngaru ngam sngo tenat baro kicing angnut jongi klayaj be jai rente kacing keren kacing erki pat kacing it kalong baro karkom trekam jongi glas tangmat thmui kalawe jongi kacing jongi ondangin sedon ringkat hang ta junom bat bane kedop it iwe pan kham tam mane sam ya kacing ade ka bakar pang bha pat ha ko kesni habang online ban message u ngalap ya ka profile jungu hang ta ba ubu profile ringkat pat ka wepat ka breu ngalap perkhat padon ke babakla ha ka server kum ta ngalap phone u kat banganang phone usu busy bank ngalalingo nglasu thu baklaro bat ngalabitar lap habaro kijing sngo blak lelang kumba ujukran ba umla ban watang sisngiru klem de kran bat nga kum tang larai ban apu pani kendo yanga manla ka sekon ka bangayat kala penong yanga pana kham jenjar le ngam donat shu ban ap pani kendo yu kadon kapor babaro arngot kia iwe pan ndai mentakasi kam shumatikna ya kijing sngo jung yanga hato laudang na am yanga maju perkhat halade hato no breuru ubanga shonglang hangne ula ban thok ye kijing sngo jung yanga balada em kawe pa kawe ka kenten ba itanan ka ba ula kran hanga kala banlong ka ba usu thok bat hato ka dono jung ka sukan taj ijing keli jongai baro bat pan ai ka jubab ka baskem kat banganang perkhat yu kata kam sem jungaro kanang ejeu ngasngo kumbang alarem hakatma jong ka jingmut jing perkhat bakla kan ria no nanga habang las nga bhaya baro kijing thu jongka kat no ngasngo sen ei sisen perkhat pat ngam na sngo tanat bhasu habakayam na kapanta ju kumtang la ong yaka habaka dono jong phi katip bakatakan omlong kapasok ndai ka de tang ko kalat ka phisa baro kijing kan mau ki basngo tanat jong phi bat baro kita kipor ki bakordor ki ba phi emlang iwe pan na thrai tang ko ka jubab ka ba ka dono jong phi kan ai kuma phiju perkhat saphang jong baro kijing kran ki basngo tanat jong phi ki ba juan ra kijing pu samrki ha ka dur khmat jong phi ringkat bat ki umat hagi khmat hato pidang la ban klet no yu khadu klas tang banyam bakacing jongka kalong ka basisha bat ka bakenja play kata kadai kacing sngo ka bakerpang na ka banta jongka kaju aingu ya ublai ubala penlong ya ka kum ka chat breu kum ba kalong namar baka ijo breu tang marwe ha kacing jongka baro ka we joj na jaga song kala yang bat kala kedop yanga ngala ejp ban ngaso tanaro yapi ban ijo breu kamut pan ya te baruto breu teng pisu ha pan sohun ya kano kacing ade ka bapidon bat uta ubakerpang ha kacing wat pan siam kacing basisha jungi teng ngirung ha ka perthai badom isngo ya baro kum kacing thu khana pateng rei ha ba bri uyaj no ngimde pat ban buri sa elade ha ka perthai badom kum juru ka shruti kladuno elade ha bri ubala banlong kala we jongka ba om syamadon setia ha kacing jongka